Paralok, ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien u la pynshah biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ha ngi i ba don na pdeng jong phi kiba bitar, don na pdeng jong phi kiba dom, bad don ruh na pdeng jong phi kiba la kren da ki kyntien kiba laiphew jait. Hooid, na ka liang ka jong nga nga pynpaw ba phi sngewdon hok ban kren ïa kine kiei kiei baroh namar phi sad phi dom phi bitar ha ka jinglong briew. Bad kane baroh ka daw ka long ba ngam shym la pyni dur ha kane ka video lane ha kane ka jingïathoh ka jong nga kaba nyngkong shadem. Te paidbah, da ka mynsiem kaba sngewrit, nga pan map sha phi iwei pa iwei lehse. Kiba dom kiba bitar, ngam dei ba nga sngewpaw, ngam dei ba nga sngew ba tang ba ngam pyni dur ba ki briew kin ïoh ïaroh ïa nga lane ba ngan sngewrit. Em, kam shym dei kumta. Hynrei nga tharai bun na pdeng jong phi kiba ju ïeit ïa ngi kumba ngi ïeit ïa phi. Phi la ïohsngew ha ka jingkren lane ha ka podcast jong i Bah Kurt Freeman, bad hangto phin sa lap lut ïa ki jingshah baroh na kaei ka daw ba ngim pyni dur haduh kine ki sngi. Bad paidbah, ngan ïathuh ïa phi ba wat haduh kane ka kynti bad ka khyllipmat kaba mynta kaba ngim pat pyni dur, hynrei la kumba lai lane saw sien ngi la jan ngat ha ka jingma. Hynrei ngi sngewpat ban ainguh ïa U Blei ba dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba ngi sa dang lah ban bteng haduh kine ki sngi bad ki por kiba mynta. Hooid, ngi tip ngi shaniah ha U Blei ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Hynrei kumba ka ktien ka ong, lada ngi ngim ïarap ïa lade, kumno hi ruh U Blei un ïarap. Te nga ngeit paidbah ba kane ka dei ka jingpan map ka jong nga sha phi iwei pa iwei. Lehse don na pdeng jong phi kiba dom kiba bitar. Bad ngi ngeit ruh ba na pdeng jong phi kito ki bym tip na kaei ka daw ba ngim pyni dur, sngewbha sa peit ïa kane ka podcast jong i Bah Kurt Freeman, ha kaba hangne phin sa ïohsngew lut. Bad hooid ki don kiba ong ba ngam don khmut, ngam don shyntur, lane nga long uba sniew dur, ne uba bhabriew, ne uba lieh, ne uba ïong, ne uba kumne uba kumtai. Hooid kine ki lah ban dei lane ki lah ban lait ruh, hynrei ngeit ba shisien ka sngi ynda ngi hi ngi la pyni dur sha phi paidbah, phin sa i la ka dei ne ka lait kata kaba kren ki paidbah. Te paralok, kum ki briew hi, ngi dang pyrshang ha kaba bha na kaba bha tam, lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingisynei ka jong U Blei, khamtam lei da ka jingbuh jingduwai bad ka jingkyrkhu ka jong phi ki paidbah. Te ngeit ba wat hapdeng ki jingeh, kiei kiei kiba bun kiba ngi ïakynduh ngi ïashem man ka sngi, hynrei ngi sngewpat ban ainguh ïa U Blei kane ka jingim kaba U Blei u la ai. Bad tang kawei nga sngewkmen ba wat lada ki don na pdeng jong ngi iwei pa iwei kiba sad kiba bitar ne kiba kren ïa ngi da ki kyntien kiba laiphew jait, nga sngewkmen ha kawei pat ka liang ba phi kren ïa ngi, hynrei phim shym la kren pat ïa ki bapli ki para mynsiem jong ngi kiba shem ïa ka jingeh ka jingjynjar. Bad kiba don ruh hapdeng ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim ka jong ki. Na kata ka daw ngi sngewkmen ba lada ngi shah kren kano kano ruh ngim lei lei lait tang ki para mynsiem ka jong ngi kiba shem ïa la ka jong ka jong ka jingshem kiba duh jingkyrmen, ki lait na ka jingshah kren beiñ, na ka jingshah kren khoh. Te paralok, lehse kine ki jingkren ki jong nga ki long shaba palat lane ki la pynmong ïa phi lane ïa ki katto katne kiba peit kiba sakhi, sngewbha map. Namar ngi dei tang ki briew, ngim lah ban bit, ngim lah ban biang. Bad kane ka dei ka jingpan map, ka jingpynshai ka jong ngi. Bad sa kawei paralok, nga kwah ïathuh sha phi, lehse don na pdeng jong phi kiba phone ïa ngi kine ki sngi, kim ïoh bha, phi lah ban phone ha kine ki lai tylli ki number, bad na pdeng kine ki lai tylli ki number phi lah beit ban phone bad ban ïoh ïa ngi. Te paralok, ka por ka la miet, khublei shibun, sa thiah suk.